Nyangu yu try hakani ka por ke bamenta. Bat nga pediang sobharu ya piwe kinong pet hakani ka por ke bamenta ken ba. Sachi sin ngila banwan. Happy banwan lam ya kini gijing hikai. Nang ni na poka studio jong ka portanet ken. Bat nganget gijing hikai na kani ka jaka kala julong gijing ku ya pi na ka por sa ka por. Bat hakani ka singi nga so kemen ru ban pediang sobha ya ki syakri ki jong try hakani ka jaka. Bat ngai kubleiru ya ki hakani ka por ke bamenta. Ban nga priang sobha i paso bantay kumjuru i sardon i paso fair bat i paso rang ngiango nakabanta ki chongki ban nga ngai kani ka subject ka bangibo ha kani ka sungi bagan long ka jingger khu ya phi kinong sangap iwe piwe yo fidon ni ka jingkali balai ka jia kumni kini ki por menta nga ngai kanon ra ya ka jing pensyai bat ha kani ka sungi kani ka subject ka bangin ya kren ka de sapang ka jing paiden ha ka jing syakri. But haki ni kising iyo ibha ya kibrio. Kidon haka jing syakri. Teng kim sutu baki la paidin. But kidon ru baki pet no nakata ka ka jing kot ka jong blay. Ngini yo ban ya keren ya kataken. But syabang niya ya chaprang an IT show sa isardon. Mo haka ni ka por ba manta ba in lamprang ya kani ka subject haka ni ka por. Kumpul sebut pastor ba pi ai kata ka topik. Begini yo mendiscuss haka ni ka klemat. Bang ingat ba kiwe discussion ki beladap ma kila long jingkerku nget kan niru kan long jingkerku ba namar ba ila ju ya kan ya bat ngiyo iru hababon ba ka jing phaidien ma ka topik kalong ha ka jing syakri bat ka jing phaidien tang kita ki ba syakri wat kini ki ba wan se ka jing syakri ru ngi ka dan ka jing phaidien kalong tek ba ka tien jong blai ma ka pen kan mau de ba ka ong ba wat ai bo no ru unsukor epi dah kaba kumno ru naba kata kan omwan lem da Joshua kata ka jing phaidien ba on yo penpau no yo ta ubrio jong kapop ukhuan ka jingjat te kata atho ka arteslani le no ka baar ka khot ka balai bat ngi kumba pendap te pastor kini ka khot bible mar ka jing phaidien bangi i menta i ka kham jor bha mat kibrio ki ba phaidien ru kim dan chu ka jing septieng lani kim dan chu ta ka jing sngo bala phaidien ru te bat haba kila dan sa kajing phaidien ru i da sneng ru lane da pen iru kim don chu kata ka donot ka barong ba ngakwa ban kelaro bat haba phai bat ban pet ye kani ka kentien jing phaidien mo kani ka jingmut jong ka kani ka jing phaidien da pareng ka ong ba dei backsliding tiga di kentien backsliding ka bomot bet to retreat lani to turn back mot ban phai biang shatei se na kai ba pp1 de habong retreat ka mot dei kala dan chu ka jing sedang pia chakmat pi phai biang sedien ti ngi bah ka de ka jinget bingi ngidon ka jinget kristan bingi ngiong i bagi las dang ban ya chakata kalenti jong ka jinget daya chakata kalenti mo ka ban ya chakmat ban mani le de ban syakri utra jisu ngi sedang ban phai dien biang na opat chata ka ba ngi long chata ka jinglong marau te ne bingi la mi na ta ka jinglong marau ngi la ya ka ban syakri utra ngi retreat biang ngi backslide biang la ngi on phai biang pat chate sei bingi ngilong long tek komba ta bajlia biang ya kata ka pri te mo he ke blada pri to soli jlia biang chata ka pri ti kadi i ba kala jur kakta bat ngi ba kadan sisa kata ka mo ka ba sokhiaro ban pet ya kibrio ba balik ka longkom ne mo kami ke jingkeli ro balik ka longkom ne bat abangi phaya ka bible ro i sibun ba ro te kalong ba teng asngo ong ba gede tang ka por ba mentane kala don menchua ne are ba pet ha ka bible ro mo kadan te barang kerbau ba ya ka jingim jong pol aba upol la sakri ba la poi sigitan asia utho sa utimati ma artimati udoong kita ki banget hapo asia ki da phaidien bangin pet ha di ka pon ka artimati pekat san ka ong upol tho sitimati ong metip ikani ba kita baro ha asia ki la phaidien no nanga na kita ki jong upi jelas bot homogenes bat hading ibu pol usim da kerteng de bat ci sini hapo bible bla sim da kerteng ka bomot kita ki ki beri ki bla sakri makim di isu tang kita kibrio kiba dang shu sedang le kom ni kom tai ngaget idi kibrio kidi ba upol ulasania e kejing sekri ula IT hagakti ke jongki markata ngi kidi ke jinglong jong pol bo upol cisin hi blale chekano no snong nang ta uju IT no apat hekiwe anda ula se ya kita ki sekri mahana ka to ka jaka hari hang ni pat kaktin juble ko ong upol da jer ka teng bi kita ki arngut pijelas bot homogenes bat nang taru do ong bat metip ye kini ba kita baro hapo asia de mur ke jing phaidien hang ni i kamde tang kini ki argot lai babaro badan hang to
Ti upol lam ngaget ula kawan ke jing diau ta pasar. Ma kawan ke jing susi ha bawon yi. Ha bau tho ini ke sitiru banga puli ni siti ka baar jung tu mati. Ngami i bau tho da jing kemen de. Kadon ni ke jing diau ha po kadon no jong upol de ha bau tho situ mati. Bat kini ki kentien bau ukuran kawan ke jing sokia namar kadno ka khta yu namar ula pen khai ki ula besai ki ula aiba mi ki ula penyeng ki. Bat hadien ba ka jing khimilenti bo ong ka gospel kan roi. Kawan penban ke jing phaidien te berkata ke jing phaidien jong kini ki brio bat lambat ki brio baro badan to ka jaka makala akhta sibun nganget ya ka gospel te haka to kapor bar nganget haka por membentar ngi bat ngisem maka jing phaidien hi maka ta jing li phaidien biang nagai bangi ngiwan kan khta ya ka babon ya ka jing sekri baka kadon batang tadi kita ki we ru maki bayo i jaka bakin wan ban pidiang yu trai hari namar jo kajing phaidien jo ki kan pelong no apat ya kita ki bapet ya ki ban phaidien te mar hang ni ngi i ba kajing le jong kini ki banget ki badan Asia bat kita ki bamget ro kempoi sho ban pediang yo trai ha ka to kapor kadau namar jong kajing phaidien jong kita ki banget ki badan hapo Asia kan Pidon ni pat Pastor Fair halo kata. Kadai pastor menta ko malaman rap di sadon bat kata kajing bu jing keli ke jong pi bat ban phaidien pastor hap su thu shwa no basdang kamut kajing persya jo kajing phaidien kadai bet lani baong opposite ta jong katu kadai kajing ai ne bat ujisu arsian labanam ka gospel jo Matthews kata kadai kal nong bishpo bakal nong bar sa hakal nong bishpo udah batai syai ong ba ngan pha ya pi kum kilang berat akmat jo kisuri sibuang tu terteru kran per ong ba tu pilong pi kibiai ne hadu bokut nang ta kalong ba apsa bukan cepang si bon ba ke jinjar bahang tu ruong tolong pi kibiai ne hadu bokut nama de tang kita kibiai ne hadu bokut kinyo lat yam bat ngim sungo per ladang yo sungo ba utaw la phaidien kata kala phaidien bat ban phaidien pastoram kemut kadan ke em ke ba utu beriu ne katu ke beriu le se ka di ke ke baka kala pun baka jimpun jongka ka de bet ka jingjun thon mut ban phaidien pastor kemut mla ban longum tu habdan so ka basdang mut ban sedang ban pastor kemut kadai ke ka bau tu beri udan kanur kadu kadau bat hoi jing phaidien kamdi bom nget kadai bet yu banget bat kum banget ting ting ngaju ong ba kata bun sing ngaju kran ni ju yalap ya kata ngong ba ban tip ni ban iu tu beri udan katu ka beri balap phaidien nam kamde do tu gesngi ka jing phaidien ka sedang shwan na do ka basdang kamut tu beri udan hab lupa shwan ni kong habakan jaman sim lani lo pa habakan jaman sim ka jilong do ka hadil ni ka baar Kebapau sebar kamu ulah dapat hap soal dapat haidir ke bekerja mesin. Tadi kata namar ba hang tu jisu dapat tai syau mention ong ba tolong pi ke biaya ni ta. Ka bagi pulin ka po menta. Ha bagi pet naga nagi proverb kal nong ba apu pra ka kot ba handa ko ongom ni. Uba paino ela ka score naga boy osngo ya hukum. Wat ka jing dwai jong uta kolong ka ba ijili. Kamu ci sien ba uta ubriu ubanget lene ka banget ki pai naga ta ka ke baki kala arai. Kamu ka jing dwai jong ki utra susu kolong ka ba ijili. Mga sungo dia kata pastor tak kata ngaju ong ba ngim sungo phela ngi sungo ki banget ki phaidien namar sibenta kala tho ong kitin jong blai ba sibenta ko abon pi kadai ki bubil akan rupa namar tak kata ko abon nang ni gaja ka ngi kren kata bangi nyo sungo lang ta ba ki we nyo sungo bawa nung phaidien Okey. Pidon ni Pastor rang pat pi halo jo kata mo. Kebelisibun pastor ya ka ba physically berkembalalang perang di Sudan berkemjuru balaban rap lang di Pastor Fair. Habang ipet yang ngertian bawa orang kajing phaidien, kena kajing phaidien ngitip bah kadi bandon mai kajing sedang. Bagi hab sto na kami kata kajing phaidien. Nomor balai kanumla bancuan kumtu sendat. Merkadi bandon bet kata kajing sedang. But habai kumbai Pastor Fair la batai mentan haban naga gospel kajing Matius nong bishpau berkemjuru nak nong ba persa beruji Kristus do kene kani. Haga gospel kajing Lukas nong bakat pra naga dokat ka ba pra. Ketika parsish pangga riukan thei bat utau nong bishar hei bah kada khot ba prau ong nga ong ipi ba un bishar hok iki kumni ru henre anda wan ukun ubriu un shem ne am ya kata jinget ha ka parthai kabumot aba do wan ukun jo ubriu un shem ne am ya kata jinget ban pet ya kita ki ba ublai ulajet ya kita ki bre ki blanget ha kan ga kerteng ka jang tra ya kita ki ba khot ki senran lening ba ngila ban ong ru ya kita ki ba khot kita ki kristan
un syam ne em ya kata ka jinget uni in em ya kata ka jinget ne ka jongki hadu ka bukut nama balai ka tien ka jong balai ka ada kren lupa ka gospel ka jong Lukas hang tu ko ong kumno babet ban long senran bat ka dekat ka ban rupa a naga gospel ka jong Lukas lum khandai kong henry jisu lo ong umdon ubri ha baula bu ya la ka kti ha kata ka jing lur bat uda kertiang din uban bet ya ke hima ka jong balai ka bomot kini ka tien ka lawan shine jisu si sen ba ubri ula bu ya kata ka kti ha kata ka jing lur ka bomot umbet ban kertiang din no na kay nakata ka kam ka bu try ula bu unta unum yo iru ya kata ka hima ka jong blai but abang ipet ya kani mo ka nuksa ka bakraw tam do ka deish phang Elisha haba Elijah u khot Elisha u Elijah shu bread bet ya ka to ka barandi ka jong u Elijah ha Elisha but Elisha ula su tho ya kata but ha ka po bu Elijah u khot Elisha ka dei ka po bu dang lur ha kata ka lingkha ka jong but udah pen kedia sendan but udah thang sendan but udah pen yap sendan ya kita ki masih ki ba ulur but udah shim sendan ya kata ka sin jam men syakri ya ka kerteng ka jong blai but ta daw ya pet ba ka ni ka sngi ga nuksa ka bakraw ngi iu Elisha haba ula shim ya kata ka kam man syakri ka kerteng ka jong utrai u kham shim na phai dien bu ka khti ka jong u ka dan hadu ka bakut hadu ta ka sngi ka bon de ya thia no ba ngi pet aba ngi pet chini ka jing phai dien kumbang lakren mene ka bon ka dai ban don bet ka jing sedang but Petros udah keren ya kata aku bisa dan meneki om soli pai biang sila ka jong ka pri baru Petros udah keren ya kata ha ka ar Petros kalen nong ka ar ka bakran chpang ki no hi kai ki belam ler ka khot ka banikong ngan puli khot banikong hadu ka balai ka ong kumni Henry kila don kita kinang itu lupa belam ler ru apreng utau pat lang kumba apreng jong piru kilong kita kinang hi kai belam ler ki bawan lam tu hapo ya ka jing kai ka babakla ka penjot no bat aba kila len no ya utau konrad ubala sius pa iki kida penwan kumta haladihi ya kata ka jing penjot ka basdet ter ti shibun kin ya but no ya kita ki jing le ker et jongki ki bana ka benta jongki ki keren ben ya kata ka lenti ka jing shisha bat aka jing kwa lalot kin ya kai ya pi da kita ki jing tau benang ya kata ka jing penrem namen sim kampun tut bat kata ka jing penjot no jongki kam samtia bat kata ka de ke bu Petros Ukraine chpang kini no kai ki balam ler bat kini ki don ha kata ka jing syukri bat ki brio ki bayas nok tilang ha kata ka jing syukri balai namar ki wan ban pen bit ya ki da ka da kata ka ktien batau nang kumahang ni khot ka balai ka ombat ka jing kwat lot bakin ya kai berkata ka jing sedang ka jongki ka jing kwat lalot ka jongki bunsin ka peloi ki bakin pai dien bat u Petros udah keren ha ka khot ka bar phoi ko om ni nabar lakham bha ya ki ban om tip ya kata ka lenti ka hok ban ya habakila tip ya ka ban kala dino na kata ka hukum bekhut ya ka bala IT haki Henry kala jia haki ya ka baki ong ha kata ka parchi ka bisisha ukso lawan pai sila ka jong ka pri bat ya tagi senyang ki baya la pensum pensat shala ka baksat keti kabumat ki pai biang sya taka jing sedang ka baki kilas sedang ki pai biang na kata ki lami na ka pertai kabumat ki pai biang sya ka pertai balai nama balai ki don kita kina itu pelupa balam ler ki baya lam ler ya ki bar ki sya ha kata ka jing syukur baka ketien ka jong balai ko la ong be kata kalak dei bak ya ki bakim dei ben itu ya kata ka lenti ka jong turai mablay kila kertiang din no na talenti bada bagi la kertiang kimbet ya ke hima ka jong oblay tak daw habang ikren ya ne kertian kada don syada ta ka jingkia kam tama bagi syakri ya kerteng ka jong tra namang itip bo oblay jong i ulay babam do da kading ulay batot kata di kertian ka jong oblay habakren ha ka exodus nang ka balay pusa ka kren ya kata tak daw ban ngi suthu ba uni oblay bangi don kam ban syep dia bagi don kam ban burom yang ni ka kerteng ka jong nomar ke ek ba ulak kren udon ka bor ban pendap ladang ngi shisha kum ki banget ngi paidien ka benta ka re bangin wan biang show try ban kala ka bomot biang bo tra yo ban le isnei ya ka gm ka jong pi Kani ka por nga don ni pastor mo wen yalam yang ngiru cha kata ka benta Kulay sibon ya taka cing ay benta ka jong pi ngar bangan kren ni ki pastor skill akren no hikai akren Henry fihapan kan mau kan ni ka we em ngi kren ni kata ka jing pai dien em ka ba pau de kata te obviously kalong blessed ki brio ki ba pai dien ta ka bala apa ngi itu ben pen kerja no non ya ki na kata ka jing syakri la ne na kata ka jing ai benta ka yakiru aga jing syakri Henry ka ba kham syarkai kalong ba ki brio ki ba syakri te yo blai tama kadang ka jing pai dien na ki katakan kadai ke bamadu aga jing syakri laban ong gani gantian pastor kilong Dr. Jekyll Mr. Hyde oh long ki pen pau ba baki syakri blai enrei haka jing em ka ba kanjaman sim ka alene haka ta ka jing em ka ba marmet ka jongki haka jing dai baru blai ki dai ba paidien tading ta ka bu jing bhai ki nong syarai jo ka balang ro nani ye ki pastors na mara khamat jong pastor ki le kum ki banget ki kren kum ki angel
Henry shadian ki David kum ki ksoi bagadai katam ka jing phai dien ka tu ba phai dien bi direct em ka tu suk ta ka long bless ka tangong si sian mar la tip be Indonesia la poi du jok be ka sukru yang i kum ka jing shakri ban itu oi to la biang la phai dien okay la biang pen song no ai ne Henry ki don ki priyote ki ba haga jing shakri Henry ki David ki ba phai dien haga jing shakri for example kum Samson Samson u shakri u blay kanan bigi kamba ke ba ule te ba blay ru penan kam u Samson Henry hapdeng jong ta ke jing shakri u dai pot bo phai dien no blay kata di ka wei bangi hapan pe gini kisngi but dei na gani ka daw em ba don we knau ong nga ba the greatest prank em kadai in the church ba ki breu em ki nang ban ak pala do kata but ki le prang dei but ki breu ki le prang but u blay Bagay kata kadai ngasngo em bangi hap ban check bai ladi but mdai bangi keren ni kata namar bangi sngo dom lene bangi sngo bitar ndai baka Bible ka ongkum ta ngakwa ban pulih kani ka pormo na ka Stephen kong Thessaloni kani ka nong baar ka khot ka balai ka ong namar ka jing sneng kan tu jongi kami na ka jing bakla lemne na ka jing bom khoi lene ha ka jing skor Henry kumbo blay wala ibit ban IT hangi ka taga gospel kumta ngialap ken kum kibapen so ba yagi breu Henry yau blay ba tinju yet yagi download jongi tadi ta nagani ka platform ga jongi nagani ka jing shakri ga jongi ngi kren kum baka daybet mde da ka jing arsap ne besyukran ban so ba ino ngi kren be direct to the point nam kanang ban so namar ya kren klan jelebi am kampoi chino takadaw ngi kren be direct kanang ban so namar gim de ki bakran farsi tang ta uji su kran farsi ai gi farsi ado extra tang ki su thu uji su am ai ngi de ka farsi rangi sngo ka ni ka poram ka de ka por ngi am shukran be direct mde ban kran mo kran farsi de badeng ta ka ji kai ka jungi kam de na ka jing baklal ne na ka jing bom khoi le ne na ka ta ka jing shukor ngim shukor ngi kran be ta de ta ha ni ka sngi ka long ka warning ngi ba bon ki breu la da pilong ko Samson bi shakri yo blay ka bakut ke jong PM ka day ka jing le ran wat no mile kai ba blay namar u blay am u yo i ka ka bari ke jong pi ki breu ki i tangi ka pau hanre u blay u i ta ka bari but ni jukren ka por ka ta ba ya ka bari am on pen pau an ai nong bai da ka ba pen pau ba deng ta fin pe ya ka jing im ka jong Samson vi pe ya ka jing im ka jong Saul wolong im jong ki Israel usim beneng kong u shakri bi te u blay henry hapdeng tu ke jing shakri ka don be ke jing phai dien ne ka bolong arsap bi u blay tadeng tangi u so jong kata ke jing shakri ke jong ka ba khat do u yap ha ka wai jong tadeng tangi ha ka ni ka sngi ba ki don kita ki bri ki be shakri u blay ki ba arsap kile ko be shakri e wa ani ne ka sefira ki don ka jing shakri kile ko ba ri u blay ki wan airu ite ke jing ai ke jong ki Saka kam ke jong play hinrei ki day ki ba arsap ki bala phai dien now play ba dayeng ta ka jingyap ka struck down ye ki hang ta ka jingyap ka one lap ye ki bat ka mat ye ki hang ta bat baroar ki kelon ha ka jingyap tadeng ta aingo you play ba do menta kampat wan kum kata ka daw ka long nga snow bo play we eat palat ifi nga snow bo blay udang ai ka jinga ap ya ka ba fin pa shisha mde ban shwe le mde ban shwe le prang ba du blay ka jing pai dien ka ba shirkai ga de gata ka ba pi pai dien ha ga jing shakri pi le kom ba shakri e you blay handrai na po kla don ga jing pai dien ka ba kraw da ding tam kata ga de ka ba matam ba bon example ha ka bible dan ngi kran ni kata mo le se fi don But kata ka iba fi ong fi pastor mo ka jing long arsap ha ka jing shakri But kata ka kumangi kren menegi iga bapau fi ong long ka long bless sisha bagi tagi bre sisha da ki le sha kum ta direct ka bijing bishar ka jong ble ka up sha ka jim juki henry kita pat ken ki ba i kum ba ki pin i le dina bar ku bagi shakri ju ble henry na din ki phai din no yo ble but kata ka ba ja sisha po ka hima Israel ba ka hima juda ha ka po ba ki no i tholupa ki mi ba ki kren ya kata ka tien jo ka jing kala ka bumon u ble wi i te ka jing long ka jong ki But ki wanak mar ka jong ublay am ki mani ublay hakata ka temple ikum baki di ki bri ki ba khamle pop te ublay. Kata ka di ka ega ka baja ka por jong Jeremiah. But
ublayam udah ongkum ni yaki Judah ha to kapor haka Jeremiah nomor san mo ka dekat ka bakat wei ko naba ka ying Israel ba ka ying Judah kila shet kala yang ong try kila len you try but la kila ong kam dei ma u lemne ka basnio ko nom ngat hangi lemne ngin mi i ka white lam lemne ya ka ta dem snio piam but kini ki so kiri tengen bet am haka ta ka temple ba namar balik ki wanra ya kata ka jing shkri ha kata ka temple wat la ki la len den no you blay ba ki mani no ya kita ki blay tau ki ong kanom jai ka besniu hangi ki ong ba ki pen bena ba syaki pat ba ki ong ba ha ka nriu dekat ka ba khat sao ko ong ki la pen khia thalaru ya kata ka jing mong jong pat ba jonga ki la ong ka jing suk habam don ka jing suk ba kata ka jing shisha Kadai kata fikran Jepang ka jing suk ngi ha ka jing shakri te ngi shakri ublay ngi dung iwe ngi si iwe kamu katai kalau dia lupa ka jing paidian na. Fi habang syakri ublay habang ang syakri ublay de kamu ka mensim ka ni menlong ka bakut ka jing it para banget ka balong shi jing mut ka balong shisha shisur shidor kombau jisu kran mga kwa mo na dan preng ju fi laban pulina ka shiti syaki Filipi kalau nong ba ar khot basan laban puli hang to kani ka jing angnut ka jong try de kani di jing angnut ke jong Paul ru oba Ukraine o Paul oba Ukraine da ka bor ka jong mense ba khoi kamu kani di jing angnut ka jong mense ba khoi jing angnut ke jong blai in puli kani ka por Filipi ar san terter khatin jong blay ko ana du menengkong to in puli du menengkong hi ha ta la don namar kata katu kat ni ka jing pentingan hau kris la don kanu ka jing pensingan ka jing iet la don kanu ka jing sulok uman sim la don kinu ki jing snei bejam bat ki jing yasngo snei to pen pendap no ya ka jing kemen jonga ba pin ya long ka ju ka jing mun ki badan ka ju ka jing iet ki ba shimen sim hi ki ba de jing mun wale eru da kata ka jing pen e la ne da ka jing so sorong henry da ka jing so red da nyau pi ki porlok ki ba khamba ba ni la dia pi kektin jo blai ka kren gum ta de la dan kanu ka jing pentingan em kamut ngasngo ba uji suru sngo tengen hate lada kini ki banget ki jong u kita ki nong but jong u ki long be kawai ke jing mot ki be iet ki be shi jing mot ki be shimen sim mo ki ba kloi ban IT ya la ki jong ki lok ki jong ki ro te wa de ke jing em ke jong ki Henry lada kam dan kum tam kala dai be ke jing pai dian Basusi dong kim ngor te pastor bakata ro kadi si benta jong jing paidian de. Marha puli si ti jong Yohanes pastor kat pinang om to kan mau ka si ti jong Yohanes kala nong ka ba lai ka khot ka ba khat lai khat sau khat san gong kum ni pi wat ngo kan dit ko para banget jonga. Na ta ka perthai ka shun ni pi. Ngitip ba ngilalat siliang na ka jing yap sya ka jing yem. Na bang i para banget. Jar ubam iet udang sa ha kata ka jing yap. Uwei pu wei baro ubashun yu para banget ulong unong shona obrio. Bat pitip ba omdan unong shona obrio ubodan ka jing bom jikot. Barang ta babun ki banget kat ba kidang yesuan. Kim tip ba kata along jipai dien ba maki ka ba ap ka dib gedujok. Kila du tai ka jing ka tin jible ko men de kam dan chu tai jing bom jikot ka basa hau. wat aga jikri nga sngo ba dan ta groupism ma wala da ka de ka praise worship ro ni si group ni si group tang tu bre bre na pedeng pun subhai ni pun subhai ni wala da ka de ki committee ni de ki sngo ba ka ba kum ka tai ka de bi lupa ka jing pai dien ka ba hap bania penia biang sene ba ka de ka ta te long la da ka long kum ka ta am ta de yang ta ba ka de lupa ka jing pai dien Kisha, may pastor ba ba ong ni ka kantin, bang isyong na ni ka jaka, man kan ni ka jing shisha. Nga kan mau Paul utho ya kan ni ka benta ka stage kinong Korin. Namar balik ki Korin ki sting ya ka jingkren ka jong u but u ong ya kan ni ka benta ha ka ar Korin nong ka basaw de kot ka ba ar. Henry ngila kindia na ki ru ki bari jong ka jingle ran. Habang ngimya ha ka but senti lemne kle pon ya ka tinu blai. Henry da ka jing pen pau ya ka jing shisha ngide yaro ya la de ya ka jing tip lem ki brio baro hakmat ublai. Hang ni upol wong. Ngakidia ya la de na ki babalai mga khamwan hapi da ka takabut senti. Ka jing pai dia nam ka stang na kabut. Maka badang kren fi ngakan mau ka balang sardes. Kani de ka balang am alang ye puli ha ni ka por. Kadi ka wei na ka sithi ka ba utrai upa sa ka balang. Namar ya ka balang shay ong am ka balang ka bayap. Ne ka balang bam don jing em. Kadi ka balang de ka tau utrai ong kum ni halanong ka balai ka tau chipan pau. Ha ka ngan puli
agak dekat ke banungkong hari kam syarum ongai itu ya ki jingle jongpa ba padon ke kerteng ba im hari palong ke bayap kani geng jeng pai dien dapat te kum im hari long pat bayap kata kade ke jing pai dien ubrio habadon ke jing syakuri namar ke jing syakuri lano kaladeino tangban bam tulop hari na utrai lada pai dien namar hang ni kong PE te kumba pi don ke jing im hari utrai wang ngat ngai i pil ayap fi kam dei ke ai ba kibriu ki yo i yagi habangi yang haka pulpit kade ke ai ke bo utrai yo i yang iman kasengi kabalang sardes hang ni utrai udah keren namar balai kani di ka balang em ang balang bayap em ka pemut kani em fidelengo hang ni em kidon kita ki jingjia em kiba hakiwe kimdon namar larangi pet ya kani ka jaka pi ki jiu na ka banta ki jiu em ka kerteng ke jongki kalong ka ba crowd eh Wait kata what haba usuto usim Babylon haba yalami kini langot ki samla sathe upen kala kerteng what you Daniel ru basa upen kala kerteng na ka banta jongki ka kerteng bar ka tin Hebrew ka ki ka kodor bar ha ka synagogue em kim ju yakle handu kilap ya kani ka banta hapo Sardes hadu menta ka don kata ka synagogue ka ba hetam ha ka to ka por hadin ka Filistia kadan hapo Sardes ba ha kata ka synagogue balatho ya ki kerteng jongki Hebrew ha ka tin Greek nangta kadon kata kadur bengiong ka pukni ne ka klieng berkata ka de ka dak jong ka himarum hapo synagogue hei ba ki jiu kim ju yakle lang ublei ong ayu i kata namar kini ki ong kumne bangini yai lang haka ni ka benta namar ngiru ngidon haka ni ka perthai ka ba e ba nganong ifi haka yo ka hat haka imlang ka salang haka balang ngi habania yai lang ba kani ka perthai bat kani ka jing yai lang ka jongi bat kani ka perthai em hakmat jong blai ka ong kani ka jing pai dian pi menta em ladang akran ni ka jing shisha ladang ngong nganget yu jisu dan menu badom nga pinget yu jisu menu badom dan hari ladang ngong kani kentien badai tang u jisu ka lenti syabeneng barok kintun hasar desem kini ki paidian nok kini banget kim ong shu tang u jisu de lenti ula don way nong kran hakaway ka benta la interview yo la kli yo hapo Amerika kata menget badai tang u jisu ka lenti syabeneng u ong kumne ya kiwei tengam tip naka benta jonga udai tang u jisu ka lenti hara ya kiwei la bandon da kiwei pat ki lenti kata ka de jing paidian da kabamot na kajing sisya ngila karandien ujisu anga kalong galenti dan pat da kiwei fi kumno ngi briu ha kajing syakri utrai ngi paidien no de hang taken he bangi ai no ya ka nyam hakmat ban ya ka e kak tin ka jong blai ka ong ngi mix no ya ki culture ngi mix no ya ki e baro ngi klelut ba ngini yo bani yai lang ka balang Sardes kalong ka tabok trai ong paong ta ba em hade palong ka bayap namaruyo iya katakan. Pat babon kilong kumta. Ngikran. Day mangikran. Ya ka jing shisha. Pi mentang. Ano fikan utali ka balang ka kran siya pang ka jing koy. Kumno kan kran ya ka jing koy. Ya ka balang. Namar lajong ya kala kompromise siya pang ka jing koy. Babon ki bayang. Ka Bible ka ongunong syarai unday utanga jang kaway ka tanga. Babon ta mentang bamdan. Pi kak tin jong beli ka kran siya. Ka klam ka kran niyo. Pi dani kata. Kajing klim ke basdang naman sim dan betip. Fikik beri perkhat em, hoi dan betip ya kaman sim haru blai tu yo i de. Ngala man fikik kajing paidien kawan ha kata kapor em, bangim dan kajing syapting so yo blai. Nama ka Bible ka ong kajing sedang jong kajing start. Kadai kajing syapting yo blai. Ka klip mat ba pi suto ba pim dan so i kajing syapting yo blai. Nganong fi lara dai ba pin sim ya ka pisa jong ka kam ka jong blai fin sim bet, nama pim dan so kajing syapting yo blai. Nganong ipi benlek yu wiki kam lagi so pinsim da nak to kapla jing kan show long take ku judas kan ka Bible ka ong jusim na ka saipan namar dan ni ka jing syapting yo jisu ba une utip ula don ba jisu udon na ka yeng siman bo sutho ya kan we ba jisu ukran ya ka ibo siman uton na ka donon wong la daw de shisha unong itu lupa ula ban tip kan ka brio de mano jisu ukran de direct buat bite ju suru usyakri da Henry nada paidien ule dia no utip u jisu la da ong bai we na pi te was day nok deal tip tu jisu
yang anum tip uli dia tapi deh genang tak udah not banwan ban syong haka sing syakri sai kejat bat ban don ru haka jing kawai utrai Henry tangan ni gawe baklano nama ke tradition jong kiju ada ngitip ya kata ki haba ki dedi wanya bat ukupu kim ngilong tek mangiru gi kasi babon sin babon ngim melian ba ngidi sya ngi nama ngim di wan ngidi sya haba ngidi sya ngi don biscuit ngim babon sin ngim melian ban we ban bam ki jiuru ki jumelian ba ban we kumta hari jisu hak kata kasi kamle ya ka tradition u aisha yu kupu us ay ka kuri hari juda super khat ri ka ju bet u shim bet kata ka jing pai din ka de kata ka bangim kloy ban ap ya ublay ngi ko ban le hino mat sisin hu bri ko ban le hino ununo shakri jong ublay ne ka shakri ka jong ublay ka kwa ban ki wood hak hima ka jong ublay la ne kwa ban ki hak kenjat do kanono ke bentam hang ta las dang ke jing pai dien bar kata ke jing pai dien kan pelong yu bri unum su tho ngala ban ong ke ni ke we ke jing pai dien kam pen ken ria ke anointing pin so pla Samson kan pe Samson kan pe Saul kadi kata de tam ken ria usol yu thulu paro la yu jori uber no thulu pa pi ki bu na kyong ada la pai dien mo jing persle la ken ria uba suto ya ke jing persle du debet on wat sim yo men sim khoi klam on wat sim yo jing persle namar udon ni ke jing persle sim ublay sen la ai to lai handa ke dei kata la da pi laptop pi pin rem ha ga pop Solomon ro shakri belai Jing perselek ke dan. jing persle kecil selek ke don ki babon gidan ki ba ai testimony babon kyong ngi kam suto ngi adap don utale shwabon le yalap uya thia sha bakanuti uyeng ba yalap ke jing pen khia ka jia tapi nong gum no pan uang hadin nga suto banga suto baka anointing ga klam ken ria na hanrei nga ken ria na utaw bo pen sle nga pi ngi bun se nam ngi kwa jing pen sle bon ha jasang ngim kwa yu nong pen sle kanung kwa jing pen sle borok kin mana khmat kanung kwa jisu pi tip yu jisu ka jing pen sle kan don bat pi pim tip ru yu jisu na mau to jing pen sle ka don nam kan long bet tadi kata wanu khamdam ha ngala ban ofi kani kadi ke era am babun ngi be jing persle ngi klet ban be ya ke jing kentang jong ka tian mentan pikiran Jepang ka jing ethu lupa ro menta am don ki briu ki paidien ru namar ka jing ethu lupa namar ne briu usunat be ya ka jing ethu lupa de tu le jasang ba ta ne ka wi jasang wi le ethu lupa de kum to ule se we kwa ethu lupa no no ethu lupa le ethu de kum wi pat ule se we no ethu lupa ong de kum wi ni la long confuse menta mar habaro kita ki jing ethu lupa klam long ye wong man sapoi spori Afrika sedang skri memeta bu utrai ko munong sarte long for example nga keren ya kata kan ne ule cha Amerika ule kata hari hadu menta umlong bat kata ka jing shakri te ka jong u ha kata ka jaka u shakri u bleiru rai ka pen arta tien no ya u namar ba kita kino itu lupa kim ya thu ya ga badai ba uni u bre u shakri u blei tang mana po na po ula de paidien o ngam ngai fi ka bible ka ongkum ne kalong ka bamla ba ka jing thot ka numwan fi ka jing paidien kalong kata mene fi la ngila ya keren bat pastor fi la ong fi kata ka jing thot lupa fi kalong kordit ru yo bre ba senya ya ka jing thot lupa ba senya ya tien kordet fi ka jing thot lupa ka yalam yang i syak banjan susu baru jisu kamdai banjan bat ke destiny jongi babon ki kwa ka jing thot lupa am ka ei bangan salong kan jadok sudah hanrei ka jing thot lupa ka ba kraw ka dei ka jing pen em da fi dei kata Isaya bu ya thot lupa sepong Isaya am dan mangai ya tu namar balai kim sulak ban pediang kata kamdan interest rate Kamdan interest rate. iya kata ka ba jadok Kata kamdan ka ki jing dai marbet joki kamdan kamdan ni ki jing dai ba jadok kan tadei kata am ka dei ka jing paidien bat babon ma mangi mentang ngidon hai tai benta pi nganum ong ka jing paidien ngidon ke bapa mo lada di bam kita kidi ki balapau fi boro utip ka kiat kali besniu kata di besniu kim tre ang ta hare hapo dono la jong ke ngi poi paidien pi paidien ham ngi haban sung thuro ngi baro am ngindon be hak ka jing pensoi ngastunat yu Joseph kan udon de bat ka tengah jong putipar mentale babon kyang ni pastor Syepin la ngalayo i kibre ba ong ngim ko unlock show pastor ngalal biang ngalalong kot pastor ba kum tangio i ba kum no ki ngan song ri kun thai no ngan siu ru kan thai no ne ngan song rang ba no mo kyong kum tangan sakri no yu blai ki shu i ki don le bi i pau be hande kita i ba kolon nong kong ban ba yo lok no itu ka daw blai yam
Kani ri bentar. Bobon em ngimtip ya ke doktrin jong Satan. Karon ka teaching hapo Bible school mo doctrine of Satan banai. Bobon em tip. Itu Satan em yono ba kop mi katain panhap. Wiwat kop. Petros uang baro kinlen nga tangamlen. Nongkong du penlen yo Petrosi. Penlen lu Petros masuk bah. Pencengaya unau bangai. Pensyong sa iding bad ubam ngai. Pika jing pai dien kadai kata. Habang ngaso tenat pensyong bad kibau ngai. Bani kibau ngai kadai jing pai dien. Hoi ngalit tray kaya ka jong ngalit tray. Hari ngaso tenat bangan pelut por bad kita ya kibangan itu kana ya kibangam day. Pi komener dengi keren mo pastor ngaso tenat bahai kata ngapulin naga probab ya kani ka benta mo. Ban ruteli ki jing ijeli da. Hari ngai ipat hang tu don nyoteli. Ka thot en ruteli. Handai ka don nyoteli tu gini pej hane ka por. Rekod ka ba kan riu ka om ne mo. Don ruteli ki ba utrai uisi. Shisha hen riu ki balong ki jing ijeli yo. Ka banun kong ka khamat basarong baar utlit u balam ler. Balai ki ba penmi no ya ka snam balului. Ka basau ka donut ka ba pun ya ki jing perkat baman. Kaba san ki kejat ki ba step ban pet syaka jing snio. Kaba henriu usaki uba lamler uba persat ya ki lamler. Bat kaba hinyo gade gane bat uta uba bet ya ke jing ya ke dia hapdeng ki para. Pi lengok gani kaba hinyo. Jaka banong ba hinyo mo uta uba klim ba auria uba kum ta em. Uban ra ne mustanan ba. Uba bet ya gay. Ya ke jing kaja. Ya ke jing ka dia Hapdeng ki para. Memenela kerenda lawan rak ki grup em buat wan rak kejing ya kajia kata akmat jong le ke kejing jeli ke bakrau do pi kata ke ke ba sistem ngapai din em ngan pelong ya ki wei ru ban pai din lang kan mau ba Lucifer u pai din nau belai u pelong lang ki angel ru ban pai din nau belai u pelong lang dah kata ka don ke kejing long ngi tadai naman kata ai nginda suthu bangin yet ila dia kata upol u tho ka art korin mo nong ka bakal kat lai dekat besan waktu yet pi la Davidon el ke jingai perkat pihak bakut do lah hikai ke balang koren dia bakut do yet pi la Davidon el ke jingai ngi haban yet de la dia nama ka jing pai dia nam u soitan nam u kwa be yang ngi bangin pai dia ka mamut ngi pai ya ka den yu jisu ngi pai kmat no so soitan kata ka de ka bang matam bat ngalar balong fi teng ka ba yo tau ba pai din man biang sa jing kala pamot Jangan besar adon we bailam jurwai rote ubakla te benroi te jurwai badong ka ka perthei sadien ka ding penas khmat uang penman ka ding penas sadien ka perthei khmat te Kita kalong sisa te kalau long era ria ka jing sisa kalau kum tai. ka kelalong di sisa man te kata ka jing ruai i ka kelalong sisa man ka jing gibri man te ba ka ding penas sadien ka perthei khmat man bat kampam ka jela jungi apa bat ka balang sardes ka nadon ka jing per bun palat kiki ka ba ka balang ka compromise ta sistien ba ngada ong ka balang ka compromise bat ka perthai ka bamut ki bangai benan hang tali ada compromise lupa Tadi inta ka shiti ka ba Timothy. Kan nong balai de khot basan ka ong ba kidan ka dur ka jing long riu belai inre ki balen no ika bor jong ka na kini to phai no. Ki badan ka dur ka jing long kamut kidan ya ka dur ka jing long kamut ki shakri te yo belai. Ki shakri henry ki len no pa dia ka bor jong belai. Kini ki juk ki beri ki belai jaseng ki ba yang hakmat. Henry ha ka perthei ru am kini hi ki ba penshit i ki wei pat ban le ki kam snio. Ne kini hi ki ba encourage ki wei bat kalong no ka jing syar ki bente ha ka perthei. La ka ta ka perthei ka tip ini shakri. Tadeng ta long no kung mau jentut mo u ba pen jentut ya kita ki wei banwan shau kris. Tadeng ta ka babel ka ong la da kum utau breu udan. Te no du mau no rendang berat ceduriau. Bagadai kata la da uno no breu em upen thot ye ki wei pat banwan shau kris. Mar pi shakri bhayo blai fi I riu blai bhate en re kita ki break ba tip ye pi office na ke jing train he ki college ki jong pi. Kita pi shakri blai la sif la mi amidiaro. Are ini tema ini hipan ini hi ba penseluri ki wei pat ban le ya ka kamper thai. Ilada ngilap ye pi. Uji suong. Te do mau na rendang berat ceduriau. Ho ingin peniap ye pi. Tadi yang tang kwa benong ye fi la pi hok hok bai bau blai. Wajule akai bo blai. Ka babel ka ong hang neru.
Titos kalenong ka ba ningkong gerkot ka ba kanre wong ki pla ba ki tip you blay henry halaki kam ki leni u ba ki long ki ba easily ki bam kongo bat ha ke jingle ba ba baro ki bam switch nyo tading ta pla ba tip you blay si binigi nong rawai pila mende si nong tem hagi jeseng pila long sia kita ki breu ki ba khmat ani kum ki angel ha yang stage te tang ba shadien te kum ki ksuit rang ba mde ba ngakran penrem renga kran ga jing shisha ban pen khut ya ga ne ka jing syukor ka jong soitan na ga jing imjo pi lane ban pen bet ya fi na kata ga jing paidien kum ba kran do menang im kran da kata ka jing syukor rengi kran ga jing shisha ngim ko an subhai ne no ngi ko an subhai blai ba piwin paidien no naga perthai show blai tadeng ta pai no da ga dia ni ga perthai pai no ga khmat show blai ban ga ngai hau phi khai mat hau phi fi kala ka mut shisha ka jingkar khu kam dai ngi ka jingkar khu ga dai phi tadeng ta wanum pla fi tip you blai hendra ki kambat ki balen you bat ki long sha ki be easily ki bam kongo bat ki jingle ba ha jong ki shisha dai tang ka kata ka jing bum su nyo bat ki jingle ba ha baro ki bam su nyo tadeng ta wat ai ba phin long kum ta ha khmat jong go perthai bat ha khmat jong blai ublay itu ya kita ki ba paidien wala da kidan makna haga jing syakri Te pastor nga kwa ban kali munu ba sai paidien ba ha ka jing syakri ladangi pet kat kum ka jing tho lane kat kum ka jing lap ka jong em ki ba kham paidien em ki de ki nong rwai ki nong mane ki nong ero bala fi pet ru em aga perthai ga jili jong perthai lane ga history jong perthai ru fin pet ki ba bone ki bru em ki de ki nong mane nong ero jong blai de badi na ta ki sapoi roi perthai pat usoitan em ukam attack wah ye kini gibriu kiba yang haprang ni kiba yang hashwa namar fin pet akapor ba kikilet ben pen kelon ya ka kenro Jericho ru kidi ki praise and worship team kiba ya na khamat te tadai ta kini kidi kiba pen prai ka kenro kini kidi sha kita kiba ya kidi ki forefront soldiers ma kiba ya hashwa ben pen prai to ki jingdom ben pra ka bor jong baman kanang balada kawan ke jing kren ru ma kita ki bro ki badang ta kilak ban yo snow te ke jing kran ke jong trai tre hing ta ke jing skri ke jong i don sha ke jing ro ai ke jing mane ke jing ro baden ta sawan ke jing kran na ke ktien ke jong blai ba ta ke ga jing bu bet ke jong blai ba de hing ta am usoitan am un attack shwai kini ba shwa de tadi ta dasiat khnam na dasiat kitu ba shwa shwa kin ngat taladar fi de ki no mani ki no ro ki no tem da fi yang shwa kan ma bi ke ne ke ba ka attack am kan de shwa fi tadeng ta fi hap ban gad bhai la di fi hap ban yada bhai la di fi hap ban bo ya ka tien ke jong blai nen kong bat kham tam yu jisu khamat do bala da siat syaitan de yu jisu non de re fi u jisu lo ngai ka sti ba ka ti ba ulong ma o kata ke jingka u tau ka kut ke bas kem u tau bo shong ke jakari jong ba kle tam un yo ye ne ha ke jingka jong bo don bor barok kum tang ong ye pi ong ka tien jong blai bo blai ulong ka kut jonga u blai ha bang asan ya kadai pastor ba fi ong Nambu jekli ye pastor fair ba fi ma fi se fi de ki no rwai ki no tem pi kamia de perlop habat no Kamtai pastor kun kinong tem nong ruan ro te ngi kami de ba pa nong ruan te anong tem ngi kami kan be katai ba di keren be chapang ta ka kam pi usai tan ro am ulong atrak ba ya ki berwai banong kong do u atrak ba ya ki de e tang bu un pen kelon ya ki Henry un kwa ba maki kin ruai nam ta jong kaburom ke fin pet aga history jong partai ki ba bunda ki brio em ki ba long nong rai ki ba top jong partai em ki sedang siana jaseng nama u atrakta ba u ong balai fin ruai namar u kwa ban long ba hajrong isaya kharsao ong balai fi ruai yo tau we ruai yang an ukular ngan kerku yo me ulong kumiang ang yu turwa one rai no bat ka Bollywood mah kata kan wan be antarwa bat fin su turu em kiba yat marwai ba bat kiba teng teng em kiba bisyar wud wud ro kumangi ngam dei no ruai nong keren nong hikai ngam bisyar no mo bakren mo no hikai kam attract nga ta wud wud hari ngai i kini ka we am ko mene on fi babet ya kata kajing pat kata barobor kidi para no ruai barabor kinong ba nga kambet mga ban ne brim ailat ya nga barfitep ngayo i ya kani ka banta si sen bala yang ya ka ban mani ban yaro am kim ju pen thali ya to ka ban ailat ki we
Man tayo kini yang begitu. Ngin la baik kinong. Tang unong keren no. Keren o fimo. Pin sutu kata. Badai nama kata ngala man ong fi haka pertai. Kinong keren duna baki hap. Kidon. Hari kini balik ki hap em. Kadai kata baki sung ngila baik. Kini la tat ka batai do em ki sung ngila baik. Bat kani gari ka bantana mar balik kim share ya kata. Ka baki kidon baru soitan ong. Ngakwa ya kan. But kawairu em pastor ka kadai siya kata mo haka jingero na kibriu te. Kibriu em kinyero baik nengkong ikinong roa ikinong tem. Nong keren okay tang ba major attraction em kibriu kyong kitai kinong roa. But kidon be haka limelight te. Tadi yang tam kajing penhap ro kan mon kloy. Namar soitar udan haka limelight dah tu ko. Bani kini ki angel pindah pej. Kelam ong hai bala tayar jana ya me. Kelam ong you Michael. Kelam ong you Gabriel. Henry you Lucifer ta ong dah. Kadai kata ta. Sebab kawai tu kadai. Ngasu tu ila jong ngam dai ta kadai badon benta. Hakani ka benta em. Ngakama mo siya ngali jesa ngam ngakwa ulong. Mri nong keren. Walang temlang. Teng-teng lapay ka drum. Ngada late ta lai banang belajar barok nasi itu mo. Ngada late namar beleng ngam sutu ya ka ka bo beleng kwat. Ngakwa ya ka te. Perbabun ba kikwa ya gater. Pe ba ya tut yang kham ayang. Ai keren sa. Keren api star. Keren api. Hari kerwa. Oh kebiang star. Wan praktis kinwan man kesngi. Ong wan ke bani keren. Kinum tra. Pi kata ka di ke benta. Ka banung kong do. Bahap sutu uai de sultan. Balada kinong ruai kinong mani. Ngamong ba kidai tamaki nong mani. Ka ketin mani em ka kraw palat. Ketin mani kamu tembel arwai, haleluya. Ketin mani kamu kejingim dah. Hari kinong arwai, kinong tem, kinong put. Namaru asap udai kata, sam nyupulai wong aso busuntut nyo wong. Udewet udai kata. Pi kani di kebentaan ba usik tanam atrak ba. Yo nongkran yang beli atrak kita beli yo. Nama Ukraine met ya kaktin. Ba kaktin cumpli di kawai lam. Tu usak matnya. Pi teng kidang ti jenwa ngietep. Hei bu ulah tahu nam tahu belai, la ong no you I not nam takkan ni film Bollywood, ban roai, I not ta namar la thong pisah ta you. Thọ te, dah kajing thọ you try. Hari ukloi no ban ai, nginum shem ya kata kerteng juga kajing roai, hari ukloi ban ai no kata ke film. Kani kadi ke ban tapi you pastor non mon terwa ta. Ikinong roai te kini bet ta. Kumbaya fi wan terwa. Yang ngata kemana terwa no keren dah. Kadang-kadang kebentaban hab man suatu, but kaniru em kadang kebentam kemudian fiong ke grup, pini ibahaya no ki grup. Mana pemcusong jeseng. Mendai nong ruai. Ada ruai lami alek. Sawan biang peruai. Anointing kadon. Kamdon kajing baklah ka anointing. Handai kajing baklah kadai film don kajing jeseng. Kadang-kadang kebentam jong kajing paidian ke bakrau. Pangalayu iya babon. Namar balik kemun syuah long perkala bomot ngilai jeseng ngilai i gini kena ruai kum tu yo isha shalender ru yaki kadai kata ta kani kadai ke ba kata ba but ubriu pal salon sar ngalaman ong fiu paidin kitep udah mun sutu bencek le deta kan ya artli ke kebanung kong pibang dem banduai kebaar keketin belai cisen pimbang syu banduai bat pimbang syu ban pulik tin jong belai tatel hab cek le de fidon ha jinget de film don syu na namar belai long ubriu long namar belai cuma menta ha bakan jado ngada ngambam jimbam ngadi ubriu bagum no bapang hakan zaman sim lada ngambam ngadi bagum no bapang perki briu kila ban yang ban kena lamar kila ada puli mun syua kila biang kata ban le alun hari di ini ti benta pat angin sutu ya katakan namar boleh dang ngim sutu ini benta ibarat swa kan ngim ju paidin season pai ngin sedang syat kindiat hadu bau soitan un penjengai sendon yang ina ki ibarat hadin berada paidin lagi lah switch off mobile nak ki syakri jong belai kita phone rong ngim ra syu ngira pet ta Internet rempet syu. Potener rempet syu kum ta ter Inya ban ka dor jeng ini ki pastor. Kalau kum ta kata dia jeng you Pengihap man sutu. Kidon par kibru em bakila don lupa bat kinong paidien kim sutu par ngari paidien ro. Kata ro kadai kata ka benta. Namar giso ka biang hi.
Hari tu angin niat. Pi ka jing tip ya utrai am kadai ka jing long marmet. Ha ka jing marmet jungi ngini besu tu ngadon ne am bat utrai. But kawai ka long bet bagi ka bangi ngi yo ate ngimde ban shim shaladi. Henry ka David ban Aisha ublay. But ka Bible ka kren shaya ka tam na Isaiah saupuar. Ka kren bi hang ne ka ong ba. Khot ban ri ka ong mangau try ngala khot ya me ha ka hok. Bangan bat ya ka kti jong me bangan sumar ya me bangan ai ha me ban long ka jutang yau pai lang. Ban long ki jing sha yi gentle ban pen pet yi kmat ki ba matla ban pelai no yi ta ki nong sa bendi na ki pok krum bat yi kita ki ba shonga ka jing dom na ka ying bendi nga ngalong try kata kalong ka kerteng jong ha te ya ka buram nganom ai ha weipat lem ni ka jing ro agi blai tha fi u blai ta u pen la ya ngi ban le ya ka ne de namar bul ai ngi ta ki jutang de hin tang ngi la ban pen pet moi ki kmat ki ba matla ni ban pelai yi ta ki nong sa bendi na ta bendi pok krum bat na kita ki besong ga jing dom ngila ban le ga ta na kam le ga jing le ga jongi mara ka worship di te ka dan ga jing pelat ka dan ga jing pen pride ki bor ga jing dom ki bre yo jing pen kia ki yo rute mo ye ta ki kamba wat tang ka worship ka praise and worship ta ni ta kata kam de ban ya se kita ki nong rai ki nong tam da ble ong nganom share ka buram ga jonga nganom la da lele ru ban ya sam ya ta ka buram jonga bat we pat lam ni ka jing ro ki ble ta ta de ta bun sin kawan no te la dangam don manga Muna may lam juro. mano bilam jing ro Nama katakan wan be yakin dalam don mga pastor le iyo. Itu le iyo. Hari utrai utip te ban peniang. But kadon artli kintin ka Bible mo. Si sen nga iyo breu dalam paiden ka siapa kala bamat biang. Hari kaktin jom lengas tunat. Ubahok ukalon kan usian. nyusin Peniang pada. uyang biang Uyang biang. Leo don hari ni kapor pipet. Ngam ong ye pila paiden lut. Hari yo pilas dang ban kalon haka jingai. We are line if you don't have a bentak besar ni besan ne bahinyo. Try wangan peniang biang. Hari balap paiden hide kalong ngayo iya kata ta. Ngidon mo gitu adalah ayah selok apa selok ruki kiyam. kitip ya kstien jom Kitip ka ni. bahawan bersutur nomor kitip lut Hari amba aingu ki klem ngai aingu la ngidon tu jinglung kulung ngai bong kelon dah. Kelon hari uyang biang banyak. Ya don na pir fisu tu aka jingai kadon ke jing thut ba pi kelon. Yang no aka negasngi. amen Yo nyosen dah. La nyosen pila kelon yang no. Nama try khot ifi aka negasngi. Ngadi kata don artli kentian. Kajing paiden tu kelam ong rabu uniang biang. Namar pe Judas upaiden. Hatta lai pasi. U Petros u kelon laisien. Ulanda laisien. Try pediang biang. Namar balik pe istrat bah Petros am u kelon u klem ya kajingnya selok buat kiseran. Hari Judas ulalong morway no baita. Dei namar kata. ui nak senan kan ui nak senan juga grup Yes. Kajing paiden kalong kum ta baik. Hari babon mangi sedih kan ong aba la paiden. Yo fidon ha kajing kelon. Yang no ha ni kasgi. Nganget lu dei namar kata ba pipet. Ya kan ni potan. Lara dei fi paiden nam finum pila kampet chu hiro. Hari namar ba fi kelon. Fi don kam ya kaktien. Pada ha ni kasgi la ai ta kaktien api. Ban nganget kini kaktien kan ai bor fi mo. Ngini alek ha kijing tuai ha kan ni kapor mentaban nganget kajing ya selok kajing ya mir jong kan ni kajing hikain ha kan ni kajaka. Nakani kaktin ke jong blekan lolong ke jing kerku ya pi. Par handre nganget hakani ke sikan don ke jing peniang ya ki balak kelon kain. Kan IT si pastor mo menyalam yang isi ke jing duai ba in pen koro lamba ke jing keren ke jong i. ngi kren kan ni kadau kolong namar bing i ya pi bun sin ke jing kren jong inang ni kapan mong i pi kapan susi ya pi hendra nginget bagata ke jing pen mong mdai sya ke jing pen yap ne ta ke jing susi sya kata ke ba findu no asno ni la jong ke jing im hendra ke jing susi akan ke singi tu ai bakan long ke jing susi ka ba reu blai ka ba yalam fi sya ke jing kala ka ba mut bagata ke jing mong le se ka long kum kata ka ba doktor uklong no ya kata ka cancer ne uklong no ya tau tumor na ka met jong tau brio ngangai kan ka ketien kan long shisha kom kata ka ba pidon ha kata ka operation theater ba piyat lang ba kata ka surgery ka ba kenjaman sim mo try pen kia if ye kan ka sngi mangina dwai shisha balada ka don sha ka jing pai dien ha ka jing shakri ngangai pin pai no da kmat ngangai kom bai pastor la ong mentan lada pi pi ha nyosin yang no ba ngasngau kan ka sngi ya ka ba pin yang no don na preng jong pi ha kan ka sngi
hoi pim juan shui ke jing seng ru piang imat ublei map shui nga ublei imat jubab shui nga ban ngala so biet chi sha wat ban lech ke jing seng ni ban shakri ublei na kwa ban ong efi kata kam dei ke bakut kata kam dei ke jubab ke jong pi pinwan be chi ke jing seng ngi kum ki pastor ngim juat balang efi ngi kum ki pastor nginum suspend efi ngi kum ki pastor ngi pediang efi ngi nget bu trahi un penyeng pat ifi sasisian ngi don hang ne ban ai ka kti ka mon ka diang ya ka bangin tan ban penyeng biang ifi sasisian ha ga jing shakri tade ta ngi mon hang ne ban kan tho ya fi ne ban penrem ifi re ban ya rap ifi ngi ne dwai hang ne ka por ka bamenta try ni ka por ngi dap da jing kemen da jing songo ye me try na mar ma ai ni ka kubor ni ka jing kren na ni ka sngi bangange ni ka ktien ka bangi kren ka long shisha try ka ba pen kala ka ba ai men siem ko kunra try ka ba pen yeng pat ye ki ba bon ko kunra ki ba la pai dien ko try ha ka jing shikri ha ni ka sngi la da fi dei we ni ta try wang kon kala biang ka to pai no kala biang ka to kala no bat shisha na do man da ka sngi ke barok kin ja long thamai bat kita ki badon ha kamen sim ke jong fila ka don ke jing arsap dan da kata ke jing bishni ke ding jing kwa raha ke jing kwa buram kita baro agin do agin dam ba ka jingem ke jong fi kan long be na ka benta ka buram ke jong Jesus Christ ka dwai nga kerku ipi ki baro kin long thamai ko mangala ong ba ki baro shisha ki wan no try ba da ka bor ke jong men sim ba khoi ka dwai shisha na do men da ka sngi pinyo mat ya kata ka bor jong ka jing kala da ka jing trai ka jong men sim ba khoi ka dwai nga kerku ipi agar tengu Jesus nong penem amen try na kerku ipi bat ngi invite ifiru shaka healing festival ya ka ba ansalong na duk hatway haduk hat santrek jong ni bunai September arajar arbusau ngi lapan krek kanang ni ke jeseng kanang ba pipinwan ba finia yo bentalang hagane ka jingkemen jong ka jing shakri yo blai bangi don ru ka seminar ya ka ba fila ban register ya ladi ba ka seminar kan long shwai ka tan do ka khandai haduk khat lai tarik ngi don ru khat saw khat san ngin kan mau ki jeseng ru kanang continue do khat san tane da fi kwa ban register ya ladi fila ban phone hau new number ubadai shapanga registration na ka menta ka ne ka seminar ingat ngin second do ifi ka ti jeseng in yo ben ile kemen hau trawan ya lami ki perlok ke jong fi baying basam utrai ngai udan ya ga bor ban le ki kamba ga jim jofi ki pang bi shitam ha ga met aga men sim na ga no ga benta ga jim jofi u jisu un ben kia ingat second do ka ti jeseng kulish bon ulai nam ta ga boram ju amen